Bat ngini peteng gini gejing syakri gejungi hakani kapor da kabang yeso lang ye gejing ruai kabasan spak khnai khnai na kot ruai bat hadin balakut gini gejing ruai lapen bait yaki dekhot na gejing sang khna balang presbyterian samthia bakin puli ka tin gejong blai bat haju kapor ngan subhaban kerpat i Mr. Richardson Maulong na gejing sang khna balang presbyterian umlengka in subhaban yalamingi ha gejing ruai wan kena tu yaro Hallelujah, Amen. Buram Yukris Baro. Hallelujah, Amen. Habning langin Yashem. Hakmat kaket baskem. Ban buram sim to dem. Hallelujah, Amen. Kajing pulih na kijing rai sam kabashis palai kadakhat kabaning kong bat kabaan. Kumin sim jonga tu kirku ya utrai bat baro kabahanga ya ka kerteng baku jong u. Kumin sim jonga tu kerku ya utrai bat wat klet ya kijing le ha jong u barot. Tu mentangi lang ublay hak jong dawai. Kum ni pa atrai sesien hanjan jong me iwan man ai ngo ye me atrai ya ka jong don kat ka jong me atrai ngi mengiyop ni seng lang ban pen berom ya keteng bak hoj bat ka im bak ka badon botam ka jong me ni dawai am tai ki kwaya jong seng khna ba pher JCS trai ki ban ai ni ka por ban ta is ne man don kat bat ki trai ba rundang ba omu jong ki trai kan dolong sha trai nam ta ka buram ka jong me biklo ni rawai ro bat pen berom ya ka keteng ka im bat ka badon botam ka jong me trai bang dawai si kentin trai nam ta i pastor trai ban sayo ban ai pat trai ya ki kentin jing selok apeng jong ki khun hep ki bar ni por isneman pen kentang i trai haba in shim mi banta ka jong i kum jo trai ki ki ban siop ban slok pen jong i ni ka por kan long shisha trai ta ka buram ka jong me mangina yo jing mon toy trai leng ba jong kan ni ka jaka haba ngi mi no trai kan long ka jing mon toy ngi wei pi wei khun hab ki baret bala he ba san ru trai ngin yo shisha ta ka jong khu leng ba jong kan ni ka jing shakri jong i ha kan ni ka por kur khu i ka por ka basa hi bar ka wei shimti ka por ka basa trai na ma ka teng jisu ngi pan ki ni baro ru amen. Hagadi kapor ngan pois ko ipat kabenta jong jing syakri bat kata kalong kabangin yo ban yano asyka kam ka jong play bat hadin baladap ban lum ki jing aingu ngan sawawar ban kerpat i we neki nongkit kam ki barim jong accessory item sansi kendia i belong item san jong kabalang presbyterian lai mukra in sobha ban buti khmat blai ki jong duai men pen kentang ki jing ai ki jong i Trong ca trình bên em cả ba tuổi cùng qua ba em gạt lô nghi trang ha ca bên xiêm bằng sôi ya trình xí xa cùng bom bò liều nên lá
lok bait ban syukur no tang hang ta in rei ban piang hagi dono ya kaniken ka jing shisha tudaya tulang ya kiwei tungin laruken minta tutim api ya kaniken ka jinget ladak lem jing le kalong jing rem yang yangi kolok bait ban syukur no tang hang ta rei ban piang haki dono yang yangi kolok bait ban syukur no tang hang ta rei ban piang haki dono ya kaniken ka jing shisha tudaya tulang ya kiwei tungin laruken minta tutim api ya kaniken ka jinget ladak lem jing le ka jinget ladak lem jing le kalong jing rem Henyo po san telikis nem long kum ki mau mer ya esi sirali trai daktis bun milagne nang ye ker kuma mitrai kanang mikis nikia dajing ai e kotrai nang pinsyad boru iyaka
Ublay ba ukpa jungi ba bening. Utray jungi try ba usim jungi sim. Ublay ba long badan bor baro. Ngidap tanga jing songo eme namta ka si ka karpang ka si sa jingkat mau. Habang iyo ba ni dal ringkat lem kat ni ha ka jaka. Banai ngu eme atray ka jing don ringkat lem jume daduk mendem step ka jing syakri atray ka bangi yo ban pendep. Pada hadu ka pora blay. Ngidap tanga jing songo eme ka jing don ringkat lem ka jong me. Jisu ba ngi ai ngu eme ka poru. Sipor kumni atraw syakri jong me ba malawan lama pedeng jongi. Pastor ba jongi ban sam ka kubur jong me ka por. Ngi dwaya ablay ba min isnay ban terkul jong syakri jong me. Bagi ege baro bangin yo snyo kan dalong sya ka jingker ku yangi wei pe naduk ki baret ki jongi habdu ngi gi belasan duk kumju. Say ngi IT yang ni kapor ke pasang akti belai ki jong me. Snyo ngi atrai ngi dam ngi pan ka teng Jesus Christ. Amen. Ba asyo bangin ya sya skor ka ting jong blay ngin ya simentalang ka jing roi ka bahandrus pa nyo. Ka jing roi ka bahandrus pa nyo. Ublay utau ki sembara batiu barong blajit halakak tien ki ayara ublay ulong jing it. Hakan ni kesengi hoi kani ke jubilee henry ngakwa man ong ipi mentang ila dap celebrate kanu senam Shani la kajong kepertai arpun riu ki ong kanu senam pia celebrate jubilee mentang kesengi dan baong nyupu aru nyupusan teliki senam tinggal syukwa ban itu ipi hakan ni ka janmit ngakwa ya pi banang ni syakman ngidon iki benta bangin le hadu bangin da poi menta la poi nyupusan senam shispa senam ngin pin poi nem benta ti ho kin la syai ti em to ti ngan ngakwa hani ka sengi bangin keren ya ki kat tu kan ni ki benta ke bangingi dei ban le pikloi ban le kom ta ban poi sya ka shispa senam tong men am yo kiwi ki blay nalor jono nalor jonga kani kadai kata kawai na kisipo hukum ublay ulaang hakikun Israel ling bau Moses namar ke kun Israel kin hapan ya je kelenti ka bajrong ka bajngai nang ta hakin mentak adon hashtag lenti ban let satasha Jordan omo sari kanan ban mentakin le kumno ki yo igini kisipo hukum bat ublay uang pinang jerong ya kejeng ya lenti men amyo kiwi ki blay na lor jonga doong men sengutangi ki senrang dai pan amyo kiwi ki blay na lor jonga dai tangingi ki senrang bat pin amyo kiwi ki blay na lor jonga wat num ngai kulmar ki hep ki beret pi pinang ya lenti pinang kindanuan babatai start ya pi Ang ngingi don ublay ubayem. Ublay jungi ublay kupa, ublay kun, ublay masih makot. Nakataka daw, ngaong ya pihak ka jingya lenti ka jongingin kan mau bangi don ublay. Exodus lenong ka ba arpaw dokat ka basaw. Men tau blay tau yala dia. Kublay sibun. Iong hakaway na kisipo hukum kaktin ka jong blay ko ong kumni. Men tau blay tau yala dia. Lemni ya kadur. Jong ka badan hang teh peneng sajrong lemni ka kendau sapo lemni ka po kendau men dam yaki lemni syakri yaki na bangau trai bo blay jong me ngalong ublay uba thotchen ublay jong iba poi ha pila pendam te uang hang ni ngalong ublay uba thotchen uba penuan ni ka jing palat ki kpa ha ki kun hadu ka balai bat ka basau pateng benriu jong ka biisi anga henry sngap bat ubale isnay yaki hajar ki ba iet yanga ong kaktin ka jong ublay bat ki basumar yaki hukum jonga men tau blay tau yala di ha ngi hang ni teng mo teng la poi sya ying la kwa internet yeno yu internet tu aktor tu aktres ha
teng la kwa ban long kum gitu. Ublay ula ai hanga pada pi ya kadur ka jong ublay bangi ngin long hak tar kom ngin om ban mani kiwi pan ki blay jong ani ka perthai men om ong thala ya ka kerteng ublay jong me mo ngi sat melien bah tang su pher dak oh my god de nei ka mi kata hap ka klat pat ka klat oh my god huh Syak dak so wow ku blay. Tip kabamut pikot yu blay bo pimani na tip bakasumi la kami. Ha? Dan ru kiba hap kibaret ni teng mo. Daong pi thok na pikir shisha. Shisha haka kerteng jong uji sukresem shisha nga khemle. Ngin om pendon kam kulmar. Ya ka kerteng ka jong utrai bo ublay jong me ngap. Naba utrai om penkesan jiaro riu blay yo boong thalai ka kerteng ngejung u ngi don ya ka benta ka bangi ngi de ban burom ya ublay ubang nga ban mapi ngi mani ngina mong thalai ka kerteng ngejung ublay namar ngi teng mo ha ka jinglong brio ka jinglong khna ngi sat pendon kamba kla bahai ka kerteng ngejung ublay syukhot blay ha ka por bom dei ban kharu ha ngim dei ban le ha ka takarkom ngim ban ong ngim bangin pendan kam ya ka kerteng jong ublay kat habadon ki benta kum ot ka tari ya ka kati oh my god ni mentali kim ong shu oh my god OMG tip mina kata ka OMG ngidon kum kita henrei mo dala tang badan pada kiba pendan kam sisa kitu bela pang sitom hapo hospital tinggal isen hi dela ari kinar enjeng aku belai tu tinggal isen sisa kamut kitu tinggal pertablai sisa dela kham rang ba lai la sur kasur along kham sur temen aku belai juga aku belai kitu ti ngala itu bela don kam sisa moh namar nda pila pendon kam thala thandai la sha pinda khot si sai kerteng jong ublay umyo sngusu ipi ha taka dang ong ipi bangim dei ban ong thalai ka kerteng ka jong utrai bu blay jong au jong pi men shwa ha ka testament ka brem ka sngi sabaton dei ka dei ka sngi hoi ka testament ka thamai ru ha ki bentai ki basakhmat ka sngi sabaton ka balong kum kani ka sngi jong blay ngim jule ke mo ha kata ka sngi ngim dei panle kanu sngap ublay ulo ongkum ni henry sngi men trei ban menle ka kam jong mi baro henry ha ka sngi ka banyo kan long ka sabaton yau trai bo ublay jong mi sngap ongkum no ha kata men omle ke ru ka kam me lem ni khun jong me lem ni ka khun jong me lem ni ka marau jong me lem ni ka jingri jong me kamut ka siar ka so ka masi ka taru ai kan chong thai lem ni unong we hapo pha uba hapo ka phalor jong me naba hakin riu sngi utrai la thawi ka beneng bari khendau ka duriau ru bari baro ka badan haka ula syong sngi ka sngi ka banyo na makata utrai la kerkhu ka sngi sabaton bar la penkentang khu ya karu ken mau ya ka sngi ka jong utrai dan ne bele ile kai cricket ile football ha haka sngi ka jong utrai pidei ban kare ka sngi ka ba pi pin shakri yau blei nang ni sakhamat ngan ong ye pi ngin ye pen poi hadu shispa snam ngin pelong kentang ye ka sngi ka jong utrai pios ngonem lada ka sorkar ka penbana entertainment ha ka sngi ublay wat num late idon iwi minister men hakani lasdang batay saya nga ye pi hana men sngi ki man late mani blay janmiet ki man late entertainment hut ngingem le kumta ublay ula ay ngi henry usngi bangin le iki kam jongi henry ka sngi ka banyo kandai ka sngi ka bangi ngin le kumno ngin mani ublay yung pastor men shwa le tam hi akan mau ipor bangidang ye don sesnong imi ye jongi ye le football ha ka sngi ublay ikitip imi ye am isim ko bol da kawat iot do bat bol do bat ebe khon ha ngin ken mau ka sngi ka jong ublay ngasku tana piwan kat ni
Pia ruai te. Tela da dan sa arpo lai po teli ki jeng ruai ru dang kuat ti bersengam. Pastor mensyuar sya ruai mentan te kasur kum karadaham ka ju tu. Karadahan te po pak kwak. Ti kin mau bah kasngi ublei lo ay nga ba pi bangin le ekikam. Hakisngi kiba ulabu yang apa pi bentre ikam. Henry hakasngi kabahnyo kandai kasngi kabangi ngile akumno ngi mani ublei. Ngani tu epi kijing sengkana I pastor ilawan biset I kijing sengkana labun. Henry ngalap paki kimi ki kapa ki badan hang nia kaporu. Hakasngi ublei namar pamdan kamban le jing bamle trei tia sngi. Kled iki kondi le jing sengkana ru kled. Namar andang ilale jing sengkana teng-teng nishat parakti dan beladeb disha. Majority barakti ki bampadeb disha. Daang balay imay ba ipati bat kitu barakhay hayeng dang ya tialut ti barakhay. Teng-teng iklat nakabanta ki hep ki baret. Ngin ken mau banging idon ya kasngi ya kaban syakri ya ublay. Di kani ka kubur na I happy kum ki hep ki baret ngin ken mau bah bangi ngi day banlong kita ki hep ki baret ki batip ya ublay batip yi mei pa yi ki para marjan ngim day bantu ngim day banle ginu ki kam ki bapen sengusi ublay pia sengonem kum juru nak benta kini ki bakham rang ba anong ye pi ki mei ki pa ki badan ni kapor kini ki hep ki baret ki dang lung kinum sengotho kim sengotho ya ke teng-teng ke babatay hajing aseng udon wi khana nang tipo balang jayaw ukpa jung u ayo u shipho tingka banle Sunday school te utok pau ong pechenie kani kapisa kadai na kabenta ka jingkin show to khana ru to hooj tip ka ei udang red grill roll ula tap style bahang ni poi plus adam ula yad ban tap jingkin show tin dalawai jing seng utau kun dalami ula seita ilut shipho tingka ula yad kawe Ari to pau pe nadu no jingai utiu la kawe to kulut sipo tingka. Ti iman uklemai ne to ka jingkin show. Da poi hajan. Bani me khamai ka to ka pisa ka to ka di ka pisa jingkin show. Me khamai to ka pisa. Oh pisa jingkin show. Ngasungo ba piong pisa chicken chow. Mari waji seng ula sei te pisa sengutu jingkin show but chicken chow sengutu uang tharai mas sendap wai tu la kawe na jrong ba ipa in pentit chicken chow mo nga ong ye pi kim sengutu henrei ko ki me ki pa pi de pi ban sumari ki hep ki baret ni sengutu nat ba ban yu ikat ni kini ki ka future jong ka balang mo kan ba ka jinge seng khana kadang im ngin ken mau ba ka balang kandang im Kat ba kidang dan ki hep ki baret ki banwan hikai jing ruai sngau bah ya be sitom kidan bun ba ki hep ki baret ki bakwa banwan hikai jing ruai dai tang na kadau ba ki mei ki pa kim lap lani kim da shim khia banwan si ki banyalam ki khon teng kidu ka future jong ka balang ka dai happy ki mei ki pa ban penehe ban pensan kumba kilong menta hadu bandarang ba kadai ka responsibility nga sotho piwan hang ni banwan pech sundan ye ki khon baladep nang ni phiko aban yalam hi very good kidon ru ki ba e hakinong nong yalam joga jinga seng khana balai bakini kin sapen poi ngan ong ye phi ki mei pa hikai ye ki khon ki jong phi ha kata ka lenti ka baki ki dei banya khnam bakin om ken ria eka wat on da kilat menru nak benta ka buram jung u amen Kabeli sibun pastor nang benta ni kubur. Hakan ni kapor nganya poi syakui pat kabenta. Bat kata kalong bangin yok ban penherno ni kalama jong ka Jubilee ya kaba lapan bet advisor jong ka SSC rally jong ni ka snem arja arsan iteman besan di SBD bain penherno ya kalama Jubilee. Haga kerteng ke jong blay kupa kun ban mensim kun. Penhiari kan ikan lama kum kadang ke jing pen kut no ya kan ke jing rakhi Jubilee jong ke Shillong Christian
children rally. Ublay undorkan bat ngi way pi way pangin ya syafrang hagi jing syakri ke jungu lengba ki porbaro bangin long ke jingu bi ke jong pres. Ublay shibu. Dia kini kepor, ngin ya poin nak sekaman penwai, ya kini kejing syakri kejengi, dah kebang irwai langi ke koros keba kat kendai, ke koros keba kat kendai. Ai jing pabre u Jesu on i hanga dur it bas ngoret bat lembat ba shisha Oblay berukpa ujung habneng. Ni aingu imi atrakin rat nam takin ni nyupusan teligis nem hi bakum kasi serali la yok banjat. Ya kajing sedang kajing rakhi haruk bupenkut kajing rakhi kajing platinum jubilee. Doringkat atrakin rat bagi jing seng kena. Yo pair ki be akulum lang atrakin rat man pelong ya kani ka esesiali. Yang skema atrakin rat bagi ni kajing duai kajing men ngap men ngau. Nambar bagi pan ni kerpar ini tuh Yesus Kristus. Badak bawai no atau bajing ba jung blei kupa. Bajing jung blei bo kun la bajing slok abat tiang mat apen sel bori men semu ko. Kini lagi belum ngejik kerku jung blei song saring kat bat ngil. Besek lang hani jaka baru bigirung ngej leng satu lak pertai. Naruk mentah kita bam jukut ru. Amen.